ki permanent bat ki perlu baru sistem ai khublai fi ka katang ka badan botam ka jong try but no plan be jong Jesus Christ ni pdia so bhai fi skni Bible study jong ka balang ka bang yo ban teng pan ta ka sni hadin bang ni so panap na fi mar ngim sim yo ban pilong ni ka tayo bladap kata ka mat site yo menta na mar ki dan ki daw ki mum la kier tementang si ni yo ban teng pat ya ka wipat na ki daw boleh bangi duai hagan ni tayo bang adab ni la pet ya ke benta ki bede bat ke bakat we ka basifo ka daw boleh bangi ni duai berkata kalau halor ke jing pentamai bangi duai ni ta ke jing pentamai tementang pat ni pet ya kan ke benta ke bakat we berkata kalau ni dan kam ya ke jing bisar hok takut ni dan kam ni ke jing yo iko hok ha kini ke jing bisar ha kini ke jing le ki badai shi ki bru na kalong na ka borsin shar na unong bisar ne na ki para bru la benong na ginang kai la benong ki kini ki pa la benong na ki nang ai kam ki jing na ki bu ki badai halo jing ha ka kam ka jam la benong na ka no ka nangrim ni dan kam benyo ya ke jing bisar ke badai hok sangi ke ketian parang ke bagi penan kam na ke benta gani ke dai ke kentin justice hoi aku Bible bunsin la penan kam na ke kentin jing bisar ndre ke jing bisar ka thau ya kata ka kam jing ke jing bisar haba bisar no ke tang yong ke jing bisar ndre ke bada bisar pat kat kum ka hok ya kata yong ke justice ha ke ketin parang judgment kedai jing bisar justice kedai jing bisar hok te kunta hak Bible ni lop hak Bible khasi ni lop ya jing ya kalian ni kentin na ka por si ka por kadba ka ketin pharang tela kham tho hak rukom ka ba ringti ba hak ba kedai judgment lapanan kam ka kentin judgment ha ba kedai justice lapanan kam ka kentin justice tagamat nagamenta ke jing bisar lapanan kam da ke kentin judgment nagamenta ke jing bisar hok lapanan kam da ke kentin justice te nina rei ni pet iki benta ki bede bat kane ka topik ka bangi ni pet menta ka sing bat la singin haban tang shu te menta sing ni pet shwa ya ka we ka phang bat ka ta ka dei ke jing bisar hok ke jong blai lani the justice of God barabang sungtho ya ke jing lang ke bisar hok ke jong blai nin sala ban sungtho balai ba ke dan ke jing ban kam ban duai na ke benta ke justice lani na benta ke jing bisar hok to nya duai ku kpa jung bhabning sesisen wan janjumi hin ka por bangyo a try ban kerpat ini habangi petang ni Bible study bangnya pulis fang ke jing dan kam jumi ban duai na ke benta ke justice lani ke jing bisar hok ngare kerpat imi ko pa tu isnei ban kerkhui ni numba ni ke por bat ki Bible study ki ban board be day bat kan ka phang khanang bangin la kan try ban suthu ye kani ka wei ni ke jing dan kam jumi ki brew hakani ke jing im hakani ke slak ndo ye ka ban pendat hak bejanai ha ke jing wan ke joni ha ke jing wan ban bisar jum ni pat ha singkhat do ye ka perthai hi pro ko we to snow kun rat kini ke jing pat ke jumi to play ke jing mat ke jumi bangin lap ni i ke jing sisa ke tin jumi khlam gono kono ke jing ka dum na pan kini ke teng Jesus Christ amen te hoi kadang biang nga ngan simi ni ka kaburu i ka ban ai khu blaze nan thamai ye fi sin i we nagito ki parabangin ki parlop ki ba lab ni snow ni ka Bible study ha ni ka por haka kitab ki chronicle kanan nang ka bakhat khandai ka kitab ka ba ar nang bakhat khandai ka khot ka ba rio do arfo haka jing tu jos in Jehoshaphat ye kita ki brio ki bola thung ku nang bisar ban lang ki nang bisar preng pedba ukun tu dekini kentin ong ye ki
tu perkhat ya ka file namar pin bisar na bentau bru re na bentau try baru dan bat phi ha kata ka jing bisar namar kata tu ka jing septing try kan dan phi tu sumar bha bat le ya ka namar bat try blejini omdan ka jing ban hok minne ka jing yu silang khmat lenge ka babam sap namar kata Jehoshaphat wathong na kilabi bat kilangdo ban na kirangba ki yeng ki kpa ki Israel Jerusalem na ga banta ga jing bishar utrai bat na ga banta ga jing kaja tigala nit phai si Jerusalem bat ula hukum ki udong kumne phimna ga jing shipti ni utrai da ga shisha bat da ga donu ka ba khut bat lamu haba wan ga jing kaja fi na ki para jong fi ki bashung ha laki nangba pedang Islam bat Islam pedang ka am bat ka hukum bat ki jing bishar pinnaha me ki bakinan la pup yu try bakumta ka jing bitar kan bat kumta ba ka jing bitar kan wan halor jung phi bat halor ki para jung phi bat tula e kani tefin on bit pom tigini ki jing mahan jung sim weni sim jung ka Israel u Jehoshaphat jong ka Judah u Jehoshaphat hapor bu na thung nang bisar ka jing maham jong ki bakinum le ya ka bom hok lani bakinum le silang khmat lani bakidei ban le be tang ka ta ka ba shong hok ha baki ki bisar preng ki pat ba bani I ka ni ka jing sisha ba kana dan na do basdang bat ka sedang hi no blay menar ka jing bisar hok lani ka justice kadai ka wei ki jing lam tanrai ki jong blay habo blay u bisar ni breu na ka por si ka por ha ka jing bisar ka ba tang ha ka ni slakh no shua ule ye ka ta ka ba dei hok banne on ban ganu ganu ka jing yau silang khmat u blay ba ka si khado ha ka ta ka jing bisar ka ba khrao bat ka ba sir khai ki jong blay un sa ai ye ka nang ho wei po wei breu ha ka wei po ko wei ka breu kat bakum ka hok ka jong kat bakum ka jing na hok ka jong bat numdan kano ka jing nyu tam na duna khmat ublay bre kat bakum ki jing na jongi kunta an sabishar ya ki breu baro tika ai ka jing tanrai jong ka ni kantin ka jing bishar hok ngan suam ka tukani ni ka i ka mangalap na ki jing ai ki makham bnia ke meaning ha ka wei na ki dictionary jo ka bible ka bang sem kalang ka nangun jo ka hok bat jing benta ko da marangkat ka bapnya i ki jing na jongi kamat ka ba control ya ka conduct jongi bat ka jing perkhat lam ka ba debian ya ki hok baro jong ki wei ki parabriu ya ka nangun jong ki ya ka jingdan jing am jong ki ya ki jinglan jongki bat ya ki jing angno jongki ka kta lut ya ba ki jing dei jongi ha ki imlang salang kadai ka wei la ki jinglang ba kongsan bala munjur ha ka kti no blai ubro ba bishar hok sisha udon kam tang ban ye ya ki jing snei bat ban ya ha ki jing la bat ublai ka ban sem na ka kitab maika ba unya ban pendap ya baro ki jing dawa ko hok ka jing bishar hok ka ban pentrai kam da ki magistrate ki nonsenshar bat ki non bishar ka deban lang ka ba kham jing septing bat bamsha siliang da ka perkhat ru bakan sedan ka jing bishar ya ka ta ka jing bishar jongki bakan sedan ka jing bishar ya ka ta ka baki ki bishar ha ka jing bishar jong ka bening lani ka yeng bishar jong ka bening the court of heaven tingi sem ni kata ha ki kitab Deuteronomy bat kiwe ha ka kitab Deuteronomy kanang ka bening kong ka khot ka ba khan ru khan nyu dan ka jing bishar ka dei ha ka bakut ka jong blai bat halor ka wei ka rai
ka sriu ka khet ka bakrau bat bali nani kata the great white throne kumat halor ka wei pa ka wei ka jing bisar ka jing rai jong briu halor para briu kadang don pat ka wei ka jing bisar ka bakham krau ye kata bat an sanyo la ka long ka jing bisar ka bahok ne ka bam hok ha kata ka sni ha ka bau blai un man pau ha kata ka khet ka bakrau ka jing ka khet ka bali bat ka bakrau the great white throne ka jing bisar ka bahok ka dei ka sur blai kumta ka jing bisar ka bam hok ka lang ka bala ijli arsha hakmat jong u tigni khndiat ka lang ki kantin ki ba ni sham ha ka jing batai ktien ya ka ni ka kantin ka jing bisar hok nani ka justice te ni sham ya ka jing sedang jong ka jing bisar ka jing crunch phang ka jing bisar hok habang puli ya ka kitab Genesis ka lang ka bakhat phra ha ka dukhat ka balafsan ha ka barfsan ha ka ba u kadang ka jing kran ha pada blay but Abraham baru Abraham kani kadi ka sin ka baningkong ka bangilap ya ka jing jingmut jong ka jing bisar hok ka bami na ka jing perkhat ka jong Abraham berkata ka dei berkata ka jing thmu ka jong blay ban pendu no ya ka Sodom bau ti abu blay la penpau ya kata hakmat Abraham ti but blay wi abu kwa ban penpau ya kata hakmat Abraham wi ya kata ka jing kanang bet ka jong Abraham ti lang lay thu ya kata ka jing thmu jong ban pendu no ya ka Sodom kata ka sense of justice lami kata ka jing sung thu ya ka jing bisar hok kawan ka do no jong Abraham but makran ni ki kantin ka khot barsan when tu ai kan long jingai na ni ban le ha ka ni rukom ban penyap ye bahok lang bar banman ka ban pelang ye bahok ku banman tu ai kan long jingai na ni kata unon bisar ka pathai bro ko wei unon le hok mo tu nim sam ya ka jingkran na bru haswa jongani ka be dei bat ka jing bisar kat bala ban kenau hakani ka kitab Genesis haswa jongani do Abraham ubakran nungkong sifang ka jing bisar hok lani ka justice bat katar ye kan bat ublay namar ka jing khmit lanti jong Abraham na ublay kalang do long ublay uba bisar hok bat kumta la da un penduk na ya Sodom bat komra klam ka jing bisar hok kamlang ka badai ublay kamlang ka bakat kung ka jingong jong ublay tu Abraham pen pau ya kata hakmat jong ublay bat kumta ublay ru haba slap ya ka kantin ka jong Abraham ni puli ka tukhat ka bar hundri pat uang lada na siyam Sodom sanpau ki rohok hapok kata ka nang ba tikumta ngan pensa im ya kata ka jaka baro na ka benta jungki di hamle blay ujibab yu Abraham ya kata ka jibab ka ba penhun yu Abraham bat ka ba penpau ru ya ka jing lang hok ka jung blay habo bisar bat kata ka lang bo blay uang ba lada siyam sanpau ngot ki bril ki ba hok ha Sodom na lor jong ki wei ki ba le bom hok kata unan pendu unan penjot ya ka Sodom tikani gede ka sin ka baningkong bangi ya kata ka jing ekran pedang ubru bat ublay sifang ka jing bisar hok ka jong ublay tumlay ha ka basdang hini nado ka basdang ya ka jing bisar hok ka jong ublay ha ka bedei bat ukhun jong Adam ubaningkong ukan ubala penyap no para abel ni ka jing bisar hok ka jong ublay halor jong kan bat kata ka long bo ublay la be no na ka kper na pring jong ki bedon lang
umat ke imlang sarang haka naka yeng kupa ka kami jung banlang unang phetwir sekari ke bajingai pat bani kendu jing jinjar ke bakrau kata ka dai ke jing bisar hok ke jong blai ke bangi paun du ka ba kapa ni du ko sedang bala dai kran ni ke bakham haswa sisu kata ka dai bet ke jing bisar ke jong blai adan bat ke in namar bakila penkhen ya ka hukum jung banam bam yo so yo bo ula adang banam bam tin sem susu haka ktin jong blai ya ki jing yatho sifang gane ki jing lang ki jong blai ku blai u bisar hok to ya kami mental sin ni pet yakini ki khot haka ktin jong blai ki bakran sifang ki jing bisar hok ki jong blai haka kitab exodus ke ba menang bar fulai kedekot ke menengkong hidup ke balai bat kedekot ke banriu kini kentin matho wat ni ya kejing bana balamer wat is so nan bat kejing banman banlang nang sakhi bomhok manan bot ya pajba ya ke banna sniu meni wat phaik tien ha kejing kaja da ke bot ya ki babun ban pensniu ya kejing bisar te ni i blai hukum ya ki cholesterol bakinan dan benta hakano kejing besar bomhok bagata konon bakinan pensni lane penperdat ya kejing besar hok meni wat yesha yo beduk hakejing ya kaja jung tini iya me bawat yo beduk blai umsya ban silang nak benta jung menang ban yesha yo beduk habung ban kejing ya le kaja lane ka bangi ong ka lawsuit lane kano kejing ya le yang besar bomde ban syak siliang yo buduk tang nomor bude buduk hadkhat mandri ko ong hajing ka jia jong man om pensniu ye ka jing besar u buduk jomi tendrei ho kadon ru kawaipat kaboblu ong ni fang ka jing besar ki buduk ba nimle bomde lani bomhok ha ka jing besar yaki you shall not deny justice to your poor people in the lawsuits kata kadai ke jimut jong ini kentin haka kitab Leviticus nom khat khandai ke khat bakhat san wat le ke jing kabum hok haka jing bisar wat sya siliang yo badum lemni buram ya ka khmat ubadan bor ndai men bisar yo paramajam jome haka hok you shall do no injustice to judgment you shall not be partial to the poor nor show favoritism to the great, but you shall judge your neighbor in righteousness. Tani ini kata kajing long bahok kajong blai, bahabo shania aki brio bakin bisar, haki jingile jong ki para brio ki jingile mukat dumangi laban ong lani ki lawsuits, bahao blai ukhaminti ya kajing bisar hok. Kami kawan na kajing long kaba bisar hok kajong blai. Tani puli kiwai pat ki benta kabang syam ya kajing yathu ya kajing batai sifang kani kajing lang jong blai ha kajing kawai ni kajing ruai ki ba narwai ki ba pauna ma ka bible ka ba ong kajing ruai Moses ki don gini ki kentin ki ba ong namar nan penbena ya ka kertang utrai tu pen khrau phi ya utrai jumi Moses kajing jong ka bajanai namar kilinti jung baro kilang kajing bisar hok hawait la tho kajing bisar de hni la tho hi ye kajing bisar hok u blai kajing sisa bat khlam kajing ban hok u bahok bat u bebek ulang te kani ka kentin ru bong u bahok ne ka de kentin just ka ba ong ha ka kentin pharang ka ba mat ye kajing bisar hok unang sam ha ka sam ka ba khandai ka khot ba frau ong badun bisar ya kepertai haka hok badun le ya ke jing bisar ya ke kenja benrio haka jing ben bo blai bo bisar ya ke kenja benrio kamat kandan ke jing na hok na ni ke jing na bisar hok haka sam ke balai fly ke dekat ke besan u ye ya ke hok bad ya ke jing bisar na ni ke jing bisar hok ka khandau ka dap da ke jing le isne utrai sam ke balai finyo ke dekat bar hufra ko ong
Labo try eat ya kajing bishar dan ya kajing bishar hok. But no ya rukhu jung. Laripin yaki halagarta do ya simba jung beman on adno. Kasam besawsan khat bandri ko ong ka khat jami ablay kanang sika bom jukut ka bom jukut. Udin sinshar ka jingla hok. Ulang udin sinshar ka hima jumi. Udin sinshar ka jingla hok kanat udin sinshar ka jing bishar hok. Many the scepter of justice. Hakasam ka bafruf khandai ka khat saw on ka hok bat ka jing bishar lang ka nangrim ka khat jomi ka jing isnai bat ka jing shisha ka ya khmat jomi. Righteousness and justice are the foundation of your throne. Te ka hok bat ka jing bishar ne ka thawi ka hok bat ka jing bishar hok. Tingi i numar la yutho sifang ka ni ka jing lang jong blay ban i iru bu blay dawa yaki bro jong ba kin long gi bishar hok lak kala ban long gi bro jong nani boro hi khon ban rio ba kin long gi bishar hok hagi jing bishar ki jong ki ha kitab Deuteronomy kan long ba shfo to khat nyo to khat pra ko ong namaru try bo blay jong phi long blay jong ki blay but try jong ki try u blay ba khaw ba dan bor ba iting Ubanyo siyang khmat lamni umbam saw. Tingi ba haka jili jong ki brio teng ka jing bishar ka pradat no lani ka du no ka jing bishar hok namar ka jing bom saw. Nanta ka khot bakhat phra ko ong ubishar hok yaki khonswet bat yaki rogan thai kamat ubishar hok na ka banta jong ki khonswet bat ki rogan thai. He executes justice for the fatherless and the widow. But we eat your no way the kabau who ka jingbam but ka jankut jinsam. Ha ka kitab Deuteronomy bian kan nang bakhat ru bakhat pra hadu arfo yisham ni ki jing tho ki bong. Men thong halade ki nong bishar but ki rangba apo ki khrdop jame baro. Kini ki ka hukum ka jong blay yung Moses ban thong ki nong bishar. Lani yaki inong sinshar yaki bau try bo blay jome uai hami haka jat jome baro bat kenya bishar yaki brew daga jing bishar hok hamni ni kata ka jing penan kam yaka kentin ka jing bishar hok lani ka righteous judgment kabamut yaka kentin justice si men am pal kenrang yaka jing bishar hani lapenan kam biang ya ka jingmut jong ka jing bishar hok manon pin kendrang ka mut haktin parang disturbed ne wat yo silang khmat wat bamsap namar ka bamsap ka penat la ya ki khmat jong ki bastan bat ka pin kala dor ya ka ktin jong ki bahok tang ya ka hok mani ka jing bishar hok tang ya ka hok ka taru biang ka jing bishar hok ken membut ni bada penuan baik ka kentin phang ka bala penun kam da ka kentin nam ta ka hok ka dei ka jing bishar hok tang ka jing bishar hok tang ka jing bishar hok ken men bot bat men yo im bat men yo patang ru ya kata kari ka do try do blaze me ai hami ha ka jo ka kitab ka nang bar saud khot bakhat yo sem gini kentin ki bon men open bakla ya ka jing bishar yo nangway lumni ki khonswet lumni wat simbanda na ka jangkup hey ya ka jangkup ka rogun thai tu sto ni do blay ukwa ya ka jing la hok ya ki bru ki ba la i ki ba khamrit ha ka imlang sa lang na ni ki ba lanyo ki ba tlat ha ki imlang sa lang kum ki khonswet kum ki rogun thai bat i ki nangway mengta ka kitab Deuteronomy hi nang balai fuar ka khot balai do saw ko ong manarwan pin balai ka keteng try tu pen khrau phi yo try hoi ni la pulu na
dan namar ka linti jung baro kolong ka jing bishar hok blay ka jing shisha but klam ka jing bam hok uba hok but uba bek ulang tigini ki dekhot ka tu ni ki bangi puli ni sam bagi batai lani ki pen scam ye ka ye thu ini shifang ka jing lang ka ba bishar hok ka jong blay ka jing lang ka ba le hok ka jong blay haki jing bishar ki jong but manarba u blay ulong bukunta u khmi lantiru u dawaru naki nang bishar nani nang ni ki brio ha bangila ekano kono ko jing bishar ha preng ki parabrio bangile ye ka badai hok kat kun bakal syong ka an nani kat kun bakal syong hok bangide benne kam thol tangi ki nang bishar ki no sinsyar dia kalau bentol yang ki badai ka banrai ya ka kam hapding jong ki wei ma benlong ngidai ki noi kai kala benlong ngidai ki kemi ki pa kala benlong ngidai ki ba dan ki nang trei hapo jong ka kam ka cham kala benlong bagi dan ka benta ya ka ban rai hapding ki anyang mamla la benlong ngi trei kum ki referee haka kam sport saka football lani kanong no sports kum ki referee ki ban rai haka no jilmi jong jing im kadawa ye ka jing bisar hok menalada ka jing bisar hok kadu ka jing kermen ru preng ki bobon kandu ban ni im ka perthai ka bang syam sisa bakalas dang ban sator ka jing bisar hok ki bro ki do jing kermen ban yo ka jing bisar hok na ki yeng bishar ki jongi ki ba ublei hi lebu lengba ka jing pelam ki hima yaki an hakiri ki hima jo ka perthai ba lengba jo ki padba ki nyo ka jing bishar hok to ka don kam numar kata ngai phi bangin duai bangin yo ka jing bishar hok hakani ka imlang sa lang ka bangin im hakari ki jongi ba hakaleng jo ka perthai khnang ba ki bre ki nyo ki jingkerman ba kata ka badai hok kan long ye ki baro kan long salensa kan dan ki jing nyo sileng khamat sisa nam dang iduai ni I ba ka perthai ka nang hiar sa ka jing bam bishar hok nani sa ka jing la sileng ha ki bobon ki kam ha ka badai ban bishar padeng alyang nani padeng sibun ki brio dengan sebeteng pat akan ketahu ke banwan ya ke wipat ke benta bat kata galon ya ke jinglang ke jong trai jisuru kemuta uban sebesar hak hok tu ubleun kerhui jing puli jumina keten ke buhu jung nak benta ke buram ke jung amen tu ubleun kerhui we keblisbon